Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka Laitduh da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kakanhon na ka Search and Rescue Team Fire and Emergency Services lambat ki pulit ka Sora Police Station hakapor shipho buje men step jong ka laipo tarik yoyong araja apunrio kilala ban say no ya ka Metïap jong ka Khynnah khatsan Snem kabla hab haka Thwei jong ka kshat Weisawdong haka sngi baladam. Ya ka Metïap jong ka ni ka Khynnah lalap degi Nong Shnong ka Shnong Laitduh hakapor nyo shiteng men step hadin bakilawat nadu kapor men step nru buje ai. Maria lap la pentip sa kibor pulit ki balawan bansay yaka na kajaka ko balong Krem bat jengay kumbastan spa mitar na jaka bakaham. Lara ika Metïap jong ka sa Sora CHC bat hadu berpelat yaka ni ka kubor ki dang le yaka postmortem. Kani ka Khynnah kumbah ka por khat wei bije men stem aka arpo kundai tarik yoyong arajar hunrio kat bakadang sandor halor ka ksat Weisawdong ka labutut bat sentut sa Thwei jong ka tiga ksat ka bahe umbha na ka jing slam. Kibor pulit Mario jing tip kila lech ka tega ksat ban wat yaka ha ka balaya rap ru dagi Nong Shnong jong ka tega than henry sem lalap satya namar baka ka baklan kalara ikani ka Khynnah bat ngam sapo. Ketika Khynnah ka wan bat ki bahayeng jong ka na Firozabad ke Jilla Uttar Pradesh ha ka arpo pratrek yoyong araja funrio ban wan sa ka syaka than Sora bat kila wan da ke eco traveler. Ada produksi banyak dah tu. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya